Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Namar ka jing bumshim kia jong ki bor badai pet jong ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ya ka jing ja halor ka jing im jong I hybrid iba penhun yau pniau ibala du no ya baro arteli gikti na ka jing shabat ha ka boarding electric ha ka snong mau ko pen ka snong ka badon ha Southwest Khasi Hills District ki bahiyeng hasem ki lapan pau ya ka jing sngo si bali ka jing sngo bunyau namar ba hadu menta na ka liang jong ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited kampat ai setia ya kano ka jing yarap shaini hybrid wat laki bor badai khmi kiladap ai ya ka jing kular nakaliang jong ka yeng ka sem kila karpat ya ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District ban tuklar lem halor kini ka kam khnang ban penyo ya ka hok bat kumju ru ya ka baibam na ka benta jong I hybrid iba penhun kumta marmar ginong yalam jong ka KSU hapo ka jing yalam jong president usamla forward man nongrem rengkat ka jing senran lang jong uba PS lendo uba jidon benta ban yarap ya ini hybrid kila lek ban ya kendo ya ki bahiyeng ban ya kren halor kani ka kam hadien bala yo sngo ya ki jing jong kani ka longyeng ka seng kala rai ban shim ya ka jingit kli ban ya lang bat kani ka longyeng na ka benta ban penyo ya ka hok jong ini hybrid iba penhun bat ongru ba ka seng ka kloy wat ban kiu yeng li yeng saw lada ka sorkar ka shus ngap menti adu menta kalong nakaliang jong ka sorkar ka MECL kalong kam shem don ai kata dak ka sin ne kana ka signal ka ban wan ban ong ai nak menta kini ki jingja jong ni tu nakaliang jungi kum ka KSU sama selrek ka KSU mokro saken dekat pada ba PS lendo menta sini lawan one apo sno mokopet abadai ban budin lawan ong badai ka jingja ya I hybrid iba penhon yok nyau ha ka arpoi trek jong bana April jong snam mentau snam ti ka jingwan jing ni kalong ba ni kwa ban yo jing tip nagaleng ki sam le se bakila mar ko ba ha ki tu por nagaleng jong ka sang nagaleng ki sam la le ban pha bun ki jing tho ka ban kong kalong ba ni la le bu ki jing tho ki jing pat ka jong ka sam abade ka lifetime compensation hapo office ka DC sabah selrek te kabar kalong bang lalai cedu sya ko jong ka MPDCL ru head office salong natang le kendu ru ya minister jong ka in charge of ka power I ba prestum tengsong kumju ru ya mali jong ka makro sensi rai ka masusi kalong ba wala pedeng kata ka jing simkia na kaleng jong mi kum kasang hari ni iba ka sorkar pat kadang yo thia adu menta mar habang lawan hani hoj ni iba yutu transformer kalong ba menta kila ker hari kasusi kalong pat ki jing yarap ki ba ka sorkar jing sya kadai ban ai nam tai ini hybrid kalong ba kim syam lale adu menta bat kaning so ong ba ka pen I ba ka sorkar ka kamdan ni kata ka jisokia habaja ki bakum gini ki kamtam ini hybrid lai kalong ba habeladu ya bro artliti kalong ka jingta I untang menta are ka jingta I ha ka silenter jo ka jing jongi te kum kasang ha gitu I poru mila dawa ba laknu no sorkar ka de ban ai kata ka lifetime compensation kata ka de ka banangkong kabaar kalong ba ngila ong sorkar ba ka de ban penbiang ya ki jing dongkan nane habede berkajing sumar nam tai ni hybrid re kumba pa unta kalong ba imat ba ka sorkar ka ba ki sngi ki bnai nang yai menta lai bnai ka asdang ban le kleb no habde ba kene benta te kum ka sang hi haba ngila perkhat na du nangkong menta ka sngi ngion kedu hi ngasam ban pencikana ban pensisai ba kum kata bernila lap hoj ba nagaleng sorkar ki dang sam man du unta te ngila don ru ke jing perkhat de ka i senjam ka ba nagaleng jong kayeng kasam bat ngi kum ka sang ni dan ni kapan ya ni shikmat te ni min sale ya kata namar ba hoja ka jing sha habro ki por kolong ba habro gini ki por ki sngi ki banai ki badap
ngila persang berkeran kalenti bagi sorkaru kan le dah kan le kita gijing kerpat gijungi hari kebasusi kolong baka kan le ai ti hoj na kalang kaseng jong lang kaseng berkayang kasem dah gijing stu jumur lang la dan ni karai ba bang ya haban ya chakmat la kalong hakunu nu ke bentaru rengi haban ya chakmat ban yakun ban pentikna ba ini hybrid inyo ya kata ka ngilaban ong kata ka jing bisar ka bahok lani kata ka jing arab ka ba don hok ba ide ban yo na ka daw jong ka jing torti jong ka mi PDSL hi barok wai te ngiso pram juru sokar barakaju kaporo kidan le se kini ki office sokar iba manta haka jing sya kila dai ban pha kita ki ya kata ke estimate sya sokar lani ban penbiang no ya kita ban ai kita ki jeng yarap sini kolom hari ya bun kampen ban ya thau dau da kumi umtai ki persang ban kulmar ki jeng sam ki persang ban kulmar wadi ki bru yarap ya habedai ban kani ka jing yarap ka ba I hybrid iyo na ki ba jo ka bri nyo trap ki blanyo no senyang da ka jing keluj mensem nam ta ban sumar ni hybrid tingi kwa ban ong ni ki bor sorkar ba sange no ban ong ban thau dau lani ban kulmar ka jing kasam habde ki jing yarap ki ba ki de ban no hanrai ki de ban perkhat pat ka ka banta ka ba maki lani ka sorkar ka de ban le nam ta ini hybrid kanang ba kanom don ka jing ta I hasil enter ka im ka juki ka jong I te kum ka sang hi ngin ni la de ban perkhat mi le sim ka rai ka nu banta ba ngi de ban le compare la ka long ba ngi haban le ching bisaru hanrai ngin pentikna pat ba ini hybrid inyo te jarap ka ba kum ka jing sakta ka jong I ha bede berkani ka jing le torti jong ki bro sokar ne ka jing le torti jong ka PDSL ka pelong I bin long I ba anang la ban ong ka ji sai de hybrid iba long kum kiwe khana iba biang ka ti ka kajat iba don ru ya kalawai ba namar ba idang sedang ru ban le school ba ni ngindon di arsaten ba lada ilong ngui khana le se indon bhai ka kalawai hari ka jing torti jong ki bor sarkar ka pelong I bandu I kiti bor artali bat ngaso ban ong ba sanu kalawai lada ka sarkar kamla ban phai khmat se I menta kanti